ladang akali pi ka wei ka jingkali ka ei ka jingduai pin jubab kum noenga to hashwa bangin stang post wa shipang ya kani video shimya ka portion pi kat ka ba pi kwa ban share ya baro ta ka patho hapo jong ka comment section ka ei ka opinion pi shipang kani ka jingkali ka banga kali ka ei ka jingduai kamut ayu jingduai kat kum ka jingmut jong pi pila bandai ki Christian pila bandai mano manuru pat ngatip pa piju duai to jubab shwa ya kani ka jingkali na delete ka ya ka jingjubab jong pi to kuble shibun ya ka portion pi ba pi shimenta rangkat ba kani ka video jonga ta ka patho ya ka opinion jong pi hak comment section to mentangin phai pat sha ka benta jong kani ka video jongi minta kasngi ngatip bun na plan jong pi pin ong ba ka jinduai ka dei ka jingkran jongi bat ublei bangi aingu ya ublei give thanks ni yero yu give him the praise don pat ke ba shupule ya ka ek bala hikayangi bantuai daga ba memorize ya ki kentin bantuai don pat ki bala long fluence balat namar bala duai shi duai man kasngi hendra ki kentin pat kijo shi kijo hato pijukli le ka jingkali ba balai ublei umju ngap ya ki duai jungi nga ongi pi ba ka duai ka don armanta ka banangkong ni keren ya ublei ka ba arpat ni ngap ya ka jingkran jong ublei ka ei ka ba ngamut ban ong hangni ka long bunsin habangi duai bunsin habangi keren bat ublei ni syupan na ublei bonangi ngi juduai ha examination hall ngi ong ablei metip banga khalem pule tambale AA seblei bangan lapan pas ngi juduai ru atrai kren pasiau ha ke skor ke bakan jaman se jungu le AA bon kala penes ngot ho yu pat kum ta ter ngi juduai ru kat ne ngale bha ha ka jigim janga ka baman lagasi ngale jingseng man ka tiyo panlong yang atrai unong jab ha ka jingim ngakwa ban yo ka yeng kumayo maki ngakwa ban yo kali kumayo maki kurkhu yiki kam ke jam janga atrai mat pitip saka eki at hangta bangen yo ban ai kham bon shaki kam jong me mat ka ei ka banga sensi man pentip ipi hangni kalong ma ublei umde ka to ka machine ka bagi khot ka vending machine mat kumta habangim yo ya ka ei ka bangi duai ni do jingkermenno ki perkhat ba ublei ulong kum ka to ka vending machine ubangi tap ya ki pisa peras ya ki tiar kitar ki bangi kwa mat kumta kata ka vending machine ka sepat ya ki to tiar ke bangi don kam ke bangi la press tila da ka to ka vending machine kam tri kam kasnyu no kumta ngi stam ban complain bar khadu ngi phetpat shakawe pat ka vending machine bar kumta ngi singosi ngi mudur ba ublei tri kam shu pat don ru ki bangi ba ublei don bar kumta ngi persyam ban wartiar na ka we pat ka vending machine ke badang tri kam bat lada kata ka machine ru kam tri kam ngi persyang man wat shawe pat pitip pag jinduai ka basisha kade kata ka bak connect ingi pat ublei perkhat phi ya kane baladangi kren barki ba i jongi barki ba thon jongi ni he tangkapan marsen kendo iki nin ong iki lanu phin thet yang akani tiar lanu phi penyo yang akane hatu phinget kata ka de ka jing em kata ka de ka jing thlia barkumta lada ki pan shipan hadin pristang pasotho bakim e jepi hendriki kwa AA nanga lada mangi kibriu nila ban sotho e kata bakam de ka jing phimur kumno ublei sotho ingi na kata ka dawo ongi pi lech sha ublei da ka jingi kadon ko we ka jingi tho khana ka bas nyot nat bha shphang to us em man handai laong ba uni us em ulet jing lech shabari bat phitip kis em hapaki yat ki menteri ki he shipai ki bot ba ki sendran ya us em phitip kum no ki long kis em man handai ki bo shibon ngot ki lok te uni us em ru udan hanu lai phongot ki tanga bat hashwa ba ongon phai na kata ka jing lech ju ula pha khobor sha kita ki mahadei ba ki kwa ayu ba us em unra na ka manta jongki kini kilai phongut ki mahade kila tho la ka jong ka lis da ka batho ka kerteng la jong nan jong khnang ba us e monom kulmar baro kila tho ya ka lis baki kwa ya ka siar ya ka rupa ya ka sopti ya ka jing ubi bar kum tar ka lis ka bajrong ki tho henry ka we na kita ki mahade jong ka khlem tho AA ka shu tho number 1 leni ka tho tong we te haba us em upe ya kita ki lis ulat hit ya kita ki tiar kitar bat ha ka ba khadu ulayo pule ya ka ta we ka lis ka batho number 1 te uni us em uladap daga jingkul mar ka bakrau bad ukhot ya we na kita ki restart dungu bad wong hau ta restart imat kani ka mahade ka babe haba ngala pha tho ya ki ya ka lis ki kwa ayu bagan thet na mata jangki ban ka tho we kamut ayu kane bad kumta upha man batai hau ta restart kamut ayu ni we bad uta restart ubatai anis em kani ka mahade ka long ka bru ka start pa kitu ki we ki mahade jang phi ki kwa ek siar ki kwa ek rupa ki kwa ek sopti ban phongi ki kwa ek jing ubi bar kum tar ter hendrek ni ka mahade ka khlem kwa e ruem ka kwa ya on number 1 bar phitips em na plan jongi mano bade number 1 de ma phi kins em uta on number 1 bar kani ka mahade kam kwa e ruem ba phendra na banta jongka hendrek ka kwa shwa ya phi kata ka jing start jong kata ka mahade kala kata sha ya ka jumut ya ka mensim jong uni us em hot us em la pha ya kita ki we ki mahade ya ki jimpan ya ki jingkwa jong ki henry ya kata ka mahade pat ulet dalade shaka
Bat pitip hi haba us muyat ki menteri jung ki bot yu ki ramba sipai ki bot yu rengkat ba kita ki kulai ya kita ki jindon jing em ka ba us uwan ra na kata ka jaka ka ba uwan bat kita baro kila long jong kata ka mahade pi hakapor bangi duai ni ayo uble ya ka les ble nga kwa ya ka ne ble nga kwa ya ka tai bla bla ba kumta bat hoy uble ujbab hi kata ka les bat ai kata ka jing kwa jingi Henry ka jinduai ka ba kharap e ka long ngam kwa able ngakwa tang ba mendon rengkat bar ka jing im jonga ngakwa ya me atrai haman laki klimat ha ka jing im jonga bat haba piyo ya uble kamut piyo lut ya ki baro bat kumta ai pa kata ka de ka jinduai jompi kumta ngan ongi pi kam de kata ka jinduai kabangi ong try le yenga ka ne try pendap yenga ka ne pendap yenga ka tai penban ka jinduai jongi ka de banlong atrai long lem bat nga bat kumta da kabangi khabarip yala ka jongi khamat jongi da kabaw ong blay bat kumta ka jinduai jongi kanlong kumabata ya pi kata ka jinduai ka baar kabangi skap artat ya ka jingkran jong blay bat kata ka de ka klimat hakba phim kwa ru em na blay Henry pi kwa tang ya blay mundur mentah piyat harot jong keduriau bat kat ba penang yat pijit ya kita ki mata ki snap jong itu mata ani ki jigit nat ba bat phira ya kita ki mata ka ba itnat ba hagi khti jong pi markat ba penang ya chakmat pio ya uwe ubru bashim ya ki mau kodor adu bread ya kita ki mau kodor hagi pinle ayu hakum kata klimat hato fin ong ngala don lupa kini ki mata hakti jonga kuno ngam bread ya ki ban shim ya ki mau kodor lane fin bread lot ya kita ki mata ki batan hakti jimpi bat shim ya kita ki mau kodor jet mapi yano pinjit ya kita ki jimbon ki jigit nat lane ya kita ki mau kodor ngin sai kan do ipi hakwi pat ki video kadro takapor blay ungkur ku ipi